khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka MLA jong ka Sutnga Saipung Constituency, ka Kong Santa Mary Shylla, ha ka 9 tarik u Jymmang 2023, ka la leit jurip ïa ka border haat lane ka ïew khappud bad ïa ki shnong khappud kiba don ha ka shnong Huroi. Ha kane kajuh ka sngi ka Kong Shylla ka la leit jurip ruh ïa ka jingshna ïa ka surok Sonapur Borghat kaba jrong 40 kilometer, ïa kaba la pyntrei da ka NERSDS, kaba pynïasoh ïa ka shnong Shymplong, Borsora, Lejri, Lahaleiñ, Huroi bad ïa ka shnong Hingaria. Ka MLA ka la ïakynduh ruh ïa ki heh shipai jong ka tnat Border Security Force bad ïa ki dkhot ka Khasi Students Union Huroi Unit ban ïakren halor ka jingeh jong ki paidbah kiba sah ha ki shnong khappud jong ka East Jaintia Hills District bad ka ri Bangladesh. नहीं, नहीं, किया है, जिनका किया वही जा रहे हैं या नहीं? कैसे पता? You call the name one thing. Roll call. Let him call by roll call. जिसका एंट्री हुआ गेट में, साइन हो गया, नाम बताओ।